ya roi try saya set pat ngai publi pi baro ha kerteng ke batiang tam ke jong uji su te ha kan ke video ngan batai ga jingmut jong ki rong ki ba ngatip te tangi ki ba ngatip an batai ga jingmut jong ki rong te kerong stem kani kerong ka ba nga tap manga kani ka kran ni ga jing ten shan te la da pi yo I la de ba pi pong sop ti rong stem la de pi tap jan rong stem kamut kan sapoi ka po ba on sa kan tiu ye pi bat kibriu kan sa yo I ka jing ten shan ka jong pi kumba pi yo I ka sngi ka don hasahit beneng te ha ba ka don hasahit beneng baro ki yo I ka omla ban puri ka te ngaru ngala yo I ha ko ka po ka bala kham slam na mangate ngade ka briu ka ba ri bahaya la di hayeng bat nga juja lenti ru ha ba ngami na yeng na ba ngam ju khami na yeng te ngala yo I de ba ngapong ka sop ti rong stem te ka poi pat ka por ka ba menta ka urlong shisha ba ki ba pon ba ki briu ki yo I nga ba omla ban puri nga menta ba ki ba pon ba ki briu da ki lak ki briu menta ki la itho nga te utra la de pen ilu pa nga shuai kata bat ngapong ka sop ti rong stem te la da pi yo I pat ba pi pong sop ti rong jerngam la da pi yo I ba pi pong sop ti rong jerngam ka mut ka don ka jingkerman ha ke e ka ba pi la duwai la se pi kwa e ka no ka benta ka ba le se la slem pi la duwai hi ba pin yo tang ba hado menta pin pat yo te pi yo I ba pi pong ye ka juti rong jerngam la ni pi pong ka sop ti rong jerngam ka tu ka kren ye ka jingkerman ba don ka jingkerman halor ka jing duwai ka ba pi la duwai te la da pi yo I ba pi pong ka sop ti rong yong ka thoi ka jing dom ka thoi ka jing bom khoi ka thoi ka jing sngo si te la da pi yo I ba pi pong ka sop ti rong li ka ba mo ka thoi ka jing khoi pi don ka jing khoi ka jong blai pi puli ba hai ka ten ka jong blai te ka pen khoi ka jing em ka jong pi te ka long ka ba sngo tanat la da pi yo I ba pi pong ka sop ti rong le te la da pi yo I pat ba pi pong ka sop ti rong makhan ka thoi ka jing shem sngo ba ka jong blai ara pi pong ka sop ti rong makhan ka mut blai shem sngo ba hai pi te la da pi pong pat ka sop ti rong so ka krani ka jing plat let se pi dan ha ka jing pang ka jing chitam pin sa yo ka jing khia blen plat ya pi let se pi dan ha ka jing sha te ka jing sha ko te pin sa lai na ka jing sha te ka jing sha ko ka ba pom man ula te ula ko mi pi let se pi dap ram dap sha blen plat no pi na ka ram ka sha la pi yo pong ka sop ti rong so ka mut ka rong so ka krani ka jing plat te la da pi yo I ba pi pong ka sop ti rong gre ka mut don ka jing ka dom pin sngot ho sngot hang ka ka jing em ka jong pi ka ka jing long stan ka jong pi pim sngot ho pim sngot hang la da pi yo I ba pi pong baby ping ka mut uble khot ya pi pin long kum I klung apreng ka jing jar ka jing khu slide re wat nom ki khu slide han re shu shania be how tra shu IT lut ya la de how tra bat utra ru pendap ye pi kumba pi ki mi ki ba pi pendap ki khon ki jong pi ki ba shushani atali pi ru pin long kum ki klung ki ban shushani atali lut ye ha kakti ka jong ki mi ki pa kata ka mun la da pi yo pong ka sap ti rong ping te la da pi yo pong pat ka sap ti rani ping pat ka kren ni ka jing ya dai para brio la ne pat no ka mut phila ba ban non ka jing ya dai pat ki brio te ai kan long kum ta ka mut phila ba ban pong ya kata ka sop ti rong ping rani ping te la da pi I pa pi pong ka sop ti rong purple ka mut ba ngi de ban long kum ki sam la ki ba shat ki ba klan ki ba la ban tre ba ya ka kam ka jong play te la da pi pong pa ka sop ti rong blue te ka pa mut pi don ni ka bor ka ikhtiar ka jong play te kita ki rong ki banga la yo ban batai pi te la da dang don pat ka banga klet ngan sa batai biang ye pi te la da pi yo pong ki juti ki bajot ha ka por ka ba pi phohsniew ka mut ka jing ya lanti ka jong pi ya ha ka jing jot pi ya ha ka lanti ka batai la ni pi yo pong ka juti ka ba kam biang kam fit ya ka jat ka jong pi ka taru ka mut pi la ya lai ka mut ka jong blai kam fit ka tu ka jing ya lanti ka jong pi bat ka ten ka jong blai kam ya dai te la da pi phohsniew pi ja ka juti ru ka taru ka mut pi la ja lenti na ka mon ka jong blai te
kata ka de jing mot ka pala pi phohsniew ya ki juti ba pilong kum tabat ki juti ru kumbang la patai gitu ki rong kawan syakatahi keju kejing mot te ba pen sngo thu shumut menta lada pi yo I ya ko pat ya ko menta ka badan tang khndiat la ne pi yo I ka ka badan tang hapo kho siu la ne tang hamat so la ka mot ka pen I ba pi dang du na ba ka kumpuli ka tin ka jong play te lada pi yo I pat lada pi I ba pi jingi ha ko ka ba jopo ka ba yong ka ba kti ka ba mot pi le pop pi la pen sngo si yo blay te la pi I pat ba pi jingi ha ko ka ba sao ka mot pi don ha preng jong ka jingi le te la pi I ba pi tho exam taru ka mot kan sedan ka jingi le pi de ban job pat nam khuslai blay la pen I lu pai pi ba pen sedan ka jingi le te pin puli ba ka bible pin dwai ba pin roi ba te pin se job be la pi I ba pi ya le kai ru pi la kai ka du ko no ka jingi le kai ka taru ka mot pin sedan ni ka jingi le ka mot pi de ban job da pi I pat ba pi kiu mau jing king ka mot pi la job pi la yo ban kiu kerdan ka mot pi la kiu class ka mot ka pen I ba pi yo kiu mau kendon te kata ka de ka jing mot ka ba shapang ka jing ba pi kiu ki mau kendon la de pi king ya ki pi kiu ya ka jing king te la da pi yo I ba pi kiu ha u lom ru lom u bolong riat ba pi kiu ka turu ka de ka jing ya lenti ka jong pi ha pedeng ka jing bat ha pedeng jong ka jing le te la da pi phohsniew ba pi bam kwai ru ka mot pi la le pop pi la pet ik ka ba jopo ha po ka mobile la ni pi la kren ba kla ya no re ya no ara pi phohsniew ba pi bam do sniang ru ka mot pi la le pop pi la le kum ta pi la pet ke ba jopo la ni pi la kren sniw ya no la ni pi la le bakla ka mot pin phohsniew ha ka da ka rukom tel ra pi I ba usnyu jo pi la pi de kan thai usnyu jo pi ujrong pi I ba don ba khap mano ya usnyu jo pi la ni pi khap ka mot kan don ka ban penja burom ya pi te kata ka jing mot jong kita ki jing phohsniew la pi phohsniew ha te ki rukom te la pi yo I ba u masi u be ya pi ka mot u soitan u shun ba ya pi bat u penan kam de ki briu ki basniu ban le sniu ya pi tang ba pi pat wan nom khuslai ka ta shu duai na ka ban ta ki te ki le sniu ya pi bat shim bet ba ka de ka pop junga ba ki nong shun ki jok ya nga te handel da nga ya bi ha ka lenti ka batai ka mot kin om la da le ru em te kata ka de ka jing mot jong ki jing phohsniew ki ba la da pi phohsniew ha kita ki rukom te ngan ashwa tang kat ne te la da pi dan pat ma pi ki ayu pi dan pat ma pi ki ba phohsniew pi la ban comments ban ngan sabatai pat ha po ki wei pat ki video te to ble kur kui pi lang paro ia ro itrai